tongin i yau trai haga jing im ga jonga bu jong pi nadu ka donut baro bat nadu ka mensim baro bat nadu ka jingmot baro namar utrai ukwa yang ay pi ban it kumta kwa pa pi pen it lane mangangan it tang san po persen lane henyo po persen henre utrai ukwa ba ngabat pi ngin it yu 100%. Namar utrai ong larapin pule no Matius kalenong kaba arpo argal khot balai penyo kaong kumne ujisu te ulaya tu hau men e yau trai uba ublei jong me da ka doknut jong me baro but da ka mensim jong me baro but da ka jingmut jong me baro ong ga kten ga jong blei hang ne ga kten ga jong blei kaong men e ya utrai wo blei jong me nadu ka donut jong me baro nadu kamen sim ke jong me baro bat nadu ke jingmot ke jing perkat ke jong ab jong pi baro om de bangin chu it yaw trai tang san po persen om de bangin chu it yaw trai tang nyo po persen lene kam de ngi ban it tang yaw trai tang khandai pu khandai persen henry spa persen kadon kam yang ai pi ban it da baro ka jing im ga jam pi kadon kam yang ai pi ban it yaw trai kam dei bangi ngi ong bai o ngi it yaw trai ka ta kala byang ngi henry ka jing mut ka jing perkat jong ab jong pi ngi dang perkat sniu yanore ngi dang perkat sniu ya ka ere ka jing im jong pi ladang ngi it yaw trai ngi nom perkat sniu ladangi e jau trai na du ka donut baro ka donut ka jangam jo pi kanam long ka donut ka batharai sneo ladangi e jau trai na du ka mensim ka jangam jo pi baro ka mensim ka jangam jo pi kam dei ka mensim ka basngau khalo hendrai ke e baro ni e jau trai habangi e jau trai kanam don kita ka jing skau khalo kanam don kata ka mensim ka bapun ye ki basneu lane ka donut ka bapun ye ka basneu ka jing em ka janga jong pi dei namar kata utrai kwa ya ka jing em ka jonga jong pi bangingin it yu nadu ka donut baro utrai kwa bangingin it yu nadu ka mensim baro utrai kwa bangingin it yu nadu ka jingmot ka jing perkat ka jonga jong pi baro na baro shabaro utrai kwa yang ai pi bangingin it yu kam dei bangingin it tang ka donut kam dei bangingin it tang ka mensim kam dei bangingin it tang ki jingmot jing berkat baro kine ki kanek hau brio bat baro kine ka don kam yang ai pi ban it hau trai khnang ba ka pop kanam yo ban rung ha ka jing em ka jam pi lada ka pop ka yo ban rung na ka donut lada ka pop ka yo ban rung na ka mensim lada ka pop ka yo ban rung na ki jingmot jing berkat baro hik pentinget yo brio de namar kata utrai kwa yang ai pi bangingin nom tengit de namar kata utrai uang bangingin eju nadu ka donut baro nadu ka mensim baro ban nadu ke jingmot jing perkat baro ka jing im ka jong ab jong pi baro ngin it kan yau trai habangi it yau trai kita gi basniu kina man ka jing im ka jong ab jong pi kita gi basniu ngin perkat ka jing im ka jong ab jong pi kata ka jing khonyo mensim kam don ka jing im ka jong ab jong pi kata ka jing sniu jong ka dok not kam dan ka jing em ka jam jong pi henry habangi it yau trai ngi it yau trai baro kim don kita de namar kata trai ong ben it yau trai bo blei jong me nadu ka dok not ki jong me baro nadu ka men sim ka jong me baro nadu ki jingmot ki jing perkat ki jong me baro ong trai de namar kata to ai ka jing em ka jong ab jong pi ngin it yau trai nadu ka dok not ka jong ab jong pi baro nadu ka men sim ka jong ab jong pi baro nadu ki jingmot jing perkat jong ab jong pi baro wanam it tang shiteng ho trai wanam long gitu ki it arsap ki it arsap pisngo to ab ong it arsap ki ong it te it tang banom it it tegi it tang makim it kata ka de jing it arsap ngi kam yala de bangi ngi it yau trai henra ki kam ki bangi ngi le pat nginom it yau trai ngi it tengi it tang bangim it ki jingmot ki jing perkat ki bangi perkat nginom it yau trai ka bamut ngimpat it yau trai kamen sim ka bangi ngi don kar kom perkat ki janga bujang pi hapo kam pat ya de baru trai ka bamut ngimpat it yau trai habangi it yau trai na du ka dok not ke jangab jong pi baro ka jing em ke jangab jong pi ka de ban kela kam de ban perkat ni ki basnio habangi ngi it yau trai ke bangi ngi baro ke bangi ngi le ke de ban long ka mau trai de ban yok ke burong wanam ai ba kan nom ya de baru trai namar ladangi ong bangi ngi it yau trai lada ke kam ka bangi ngi le pat ngi nom pen i bangi ngi it yau trai ka bamut ba ngi nom it hi yau
utrai. Dei namar kata ngi it tingi it tang bangim it. Kam dan jingmot ka bukum kata ka jing it. Utrai ukwa ba yang ka jing im ka janga ba jang pi bangingin it utrai 100%. Ngin ay kata kababhana kababhata mau utrai. Ngin ay da kata kabalong kabajanay na kabajanay tam ha utrai. Utrai ukwa ingay pi bangingin it 100% utrai. Om bangingi it arsap. What it arsap utrai? Ladang it arsap no pi utrai nom skoma. Dei namar kata lada pisgo ba pidang it arsap utrai. Lada pisgo ba taka jing it kampat biang ba pipin it utrai. Aisyo kata ka bor ke jong pi. Aisyo kata ka commitment ke jong pi. Dan kata ka jing IT lut ke jong pi. Ba pipin it utrai. Naka jingmut ke jong pi baro. Naka jingmut ke jonga baro. Naka donut ke jonga ke jong pi baro. Ba daga mansim ke jonga jong pi baro. Mangingin lakin ban syakri utrai. Haka jing im ke jonga jong pi ke baman lakasi. Ngais kampi osko ini khten ke jong blay. Blay dong kerkui pi. Amen.